Ka jingpule na ka kita baar kisiem kalandong ka bakhat kindai ka khot kindai hidu khatway khatsaw hadu arpuway bat lai puar hadu lai pu hinriu shaphang utir hakas im Ethiopia ba ulami bandai jaliat ma yu usena kereb ulapha nongra khubor sashisien shau Hezekia uong pinyathu kumne hau Hezekia im Judah hey what shania be how Blei jingpule uban kular yapi paya ka Jerusalem un ID ha kakti usim Assyria ubangen bapi la yo sngo ayu kisim Assyria kilale ya kiri baro hadu ba kila jotiao hado mapi pendang light im u Hezekia ula yo priang ya kashiti nakiti kinongra kubor bat ula pule yaka nangta ula letkyu shaka temple utrai bat ula priang yaka hakmat utrai u Hezekia ula dwai how try uong a try u Blei ka Israel u bashong ket halor ki kerub deitang mame u Blei ki hima baro jong ka perthei Day mame ubalathau yakabneng bat kakendo topen pai yala kishkor atrai bat to snap to pli yala kikhman atrai bat to pen has snap yakitien usena kerem ubalapha pankren ben yaw Blei baim kalong kabashisha atrai pakisim Assyria kila penjak kyaw ya ki jaj benriu bat ya ki rijongki bat kila bread ya ki Blei jongki hapo ding Henry ki ne kim day satya ki Blei namar ki long ki jinthau da kamati ki briu da ki ding bat umau namar kata ya ki la pendu pendam te menta utrai u Blei jongi to perlat yengi nga kerpat yame na kakti jongu kumta ba ki hima perthei baro kindup ithu batang mame atrai melong u Blei ba shisha te u Isaiah u khun u Amos u lapha ktien sha u Hezekia u ong u try u Blei ka Israel u ong kumne ngalayo sngo ya ka jingesa jungpi Persha ya u sena kerebs im Assyria kane ka long ka ktien bau try u lakren shaphang chung u ka iben yapi ka kenphu yapi ka thei soti ka khun kan thei ka Zion kapanga yala kakli nadien jongpi kakhun kan thei Jerusalem na Jerusalem ansami ki badang sa panalum Zion ka kenhun ki badang im ka jingshit rahem utrai kan sapandeb ya kane namar kata utrai uongkum ne shaphang usim Assyria wandrung hapo kane kanong ba lemne unsat knam haka lemne untur shaka da kasti lemne unti kharai saudong jongka da kaju kalenti bo ulawan da kaju unsalek phai but wandrung hapo kani kanong ba uong utrai manga ngan sayada but pelat yaka na ka benta yalde but na ka benta ushakri jonga udaben Hagata kamien u angel utrai ulami ban ulapenyap shispa prapo san hajar ki Assyria hadara haba ki briu ki lakhi men step wow la don tang ki metyap suda te usena kerebs im Assyria ulalik phai shalashnong bat ulashong haninave kaktien chong utrai kasam sopo pra record iway hadu lai but kendai hadu shipo utrai ulong ubakraw but ubadei e ban yaro ha kanong ba u Blei jungi udon ulum bukhu jungu ulum uba itnan ka jinkmen ka perthei baro ulum Zion ken ka pedeng perthei kanong ba usiem bakraw hapdeng ki ying dulan jongka u Blei upaw kum ka kod baskem ngila ju perkhan ya ka jingspun jome ko Blei hapo ka temple jome
ka jingero yame ko Blei kum ka kerteng chome ka poi shadu bakut perthei be yai senshar tang da ka hong ka gospel kat kum Matthews bukhuj ka lanong ka bahinyo ka khot henriu bat khat ar hadu khat sau wat ai ya ka bakentang hakik so lemne what bread ya ki mawlanai hakis nyang yo kin kirdem ya ki hapo kajat patkin phai killa ban patar ya phi le ya ki wei kumba phikwa bagi wei kin le ya phi kane ka ken thup lang ya ka an Moses bat ka jinghi kai ki nong ya thu lupa top sud na ka kherdob ka pakhim na ba killuj ka kherdob bat ka suk kalenti ka ba yalam shadu jog bat ki bun ki bayan na ka Henry ka khim ka kherdob bat ka e kalenti ka ba yalam sha ka jingem bat kendiat ngot ki ba shem yaka ka gospel jong utrai